Kalpa kasngi banjit ekonomi khmat kalajan, ki Kyrtong ki batmu banya kunya ka election arjar apulai, na ki constituency bapher, ki lawan bantap ika Kyrtong jongki, haka office u deputy commissioner hamanla ki district. Haka ne gajing wat tap Kyrtong jongki Kyrtong, laban yo I baka office u DC haka nong ba shilong, kala dap smam de ki pa Nongkyrshan, na Kylleng ki Jaka ki bawan ban Synran ki Kyrtong, ringkat gajing ya Shad Kmen, risakin hoy haka mat ka office jong u DC shilong. Some is the best. North, east, south, west. Some is the best. Jungi mentala dei kapor ka jingkela kisur ngin pensawa lawan kapor ka jingkela rilum jungi mentala dei kapor ka jingkela kisur ngin pensawa lawan kapor ka jingkela